kumno ngintip ba ka samla lani usamla ulok lani ka lok kilong ke balabanta na ka benta jongi ya kata ngin saya keren hagane ke video jonga matagasngi bat nganot ro ban garanti pi bahadin balakut kane ke video pinlap ya kata ka jingi ke basisya ho ngamong bapin mut snyu ya kita ke partner jongpi ya kita ke bait ki bathon jongpi henry pin itho ya kata ka jimut basisya jong ka jingi lagade haga jingi shi samla ne haga jingi shilok ngan kali pi ya ko we ka jingkali na ap yo sngo shipang kata ka jingi bat ngatip bon na brand jupi pinjubab yo sngo ya ka jingi na ki bahayeng hasam jingi don ki ba yo sngo ya ka jingi tho khana hapleng ka jingi jong ime ipa jongi ka jingi hapdeng ime ipa jongi ka jingi hapdeng uhenmen bat ka lok jongi ne na ki parlok jongi don ro ki ban jubab bang yo sngo ya ka jingi na ki jingruai hakini kisngi shibun ba ke jingruai ki bami bat kita ke jingruai ki khata ya ka jimut ya ka jingprkhat ya ka jingsngau jingi shepang kata ka jingi kimi ro ki film kimi ro ki serial hakini kisngi ki ba bata ingi shepang ki kita ke jingi mat hatang habangi pej ya ki film habangi pej ya ki serial habangi snap ya ka jingruai ki wan ki jumur ki jingprkhat ki ba pher ha ka jingim jongi bat hatang ngimla ban penya pher hapleng kata ka jingi ka bangi yo hapo jong ki film bar ka jingi basisya ka bangi hapan kendu ha ka jingem man lagasngi ka jingit kalong kata ka ka bangi seo tanap ban sngap bon na pren jongi kwa ban sngap ya kata love story hapeng ime bat ipa jongi bat larangi sngap katno ro ya kata ka story hapeng kata ka jingit hapeng jongi kata ka story kanon blood show ha ka jingem jongi namar ngi seo tanat ban sngap ya kita ka story bat habangi sngap ya kata ka story jongi sngo mangiruk ngindon ha ka tu jaka ban sakhi ya kata ka jingit ka basisya hapeng jongi artli ke mense to alai mentagasngi ngan IP yaki kattu kat ni teliki point ki balak ban ai ngi ya ka jing shai hato kito ki biru ki bangi ik menta ki long ni em na ka benta jongi tongin stang ka benta ka banangkong burom kelyang ya kata ka jingkwa jong iwe ya iwe respecting the dreams of each other habang ong respecting their dreams kam shem lamut ba mangingin le ban pendap ban pun orlong ya kata ka dreams ya kata ka jingpos new jongki Henry mangi ngin support yaki ngin motivate ngin ai mensemeki bakin achieve ya kata ka dreams jongki ngimde ban ai mangi ya kata ka dreams ha ka chikim jongki ba phide ban le ekane ba phide ban le ekata phide ban achieve yakane phide ban achieve yakata ngimde ban le komta Henry ngide ban respect ya kata ka jingkwa jongki ngide ban burom ya kata ka jingkwa jongki kabaar habab hidan rengkat bar kita ki bait ki bathon jongpi phide ban don rengkat bar ki physically haga met jengpi mentally haga jumut jemperkhat jengpi but emotionally bunsen ngalap yakane bahaba ki peru ki late dating ki late restoran ban date iwe ki late shakinu gunu jaka ban date iwe katba kito ki bai jengki kidang itho khana makipar kidang bon kam haga phone jengki kidang bon kam ban scroll ya ka phone jengki but hakum ga to ko por kim sngap ya ka ba kita ka bai jengki ki kren Henry ki penlit ya ka jumut jongki mentally hapo jong ko to phone kidang check ya ka message jongki kidang check ya ka Instagram ya ka Facebook ya ki WhatsApp jongki Henry ngan ong PM ka jingit ka basisya ka dai ka to ka ba habangi don rengkat ba kita ka bai jongi ngi klat lut ya kita ki badon sau dong jongi bat kata kalong ka ba kong sang ngi ban sngap ya ka jingkran jongki bat ngi bang kran haki ka balai habangi ya usamla lane iya kasamla ngimdi ban bu iya kata ka any iya kata ka konton ba phimdi ban ye lok bat uta uperlok phimdi ban ye leit lang bat kata phimdi ban le leit lang bat uta phimdi ban ye kran bat uta phimdi ban ye text hapo Facebook bat uta lane bat kata ngimde ban longkumta ngidi ban island iki bakin longkumba ki long maki bat larangi persyang ban kontrol iki ni persyang ban penbet ya kata ka jing im jongki katkum ka jimut ka jim perkhat jongi kata kamut bangim syamla I yaki kumbaki long maki hinrengi I yaki kumbangi perkhat iki bakin long kata kamde ka jing I jongi yaki Henry pemban kade kata ka jing I jongi yaladehi we see our own reflection on them na kata kata wacuk hangiki bakin yelang perlok bat no ya kata lakot ika ka self awareness kabenta ka basaw bat kabalong kam yangi bangin le bat kata kalong kajing syanya habang ong kajing syanya atros katkum kajimut junga habang ong tros katros kamlong kata ka ka bangi haban ai yakiwe Henry ke long ka bangi haban yo nakiwe
habangi ong trust kadai bandon kata mutual understanding. Bonusin habangi expect leningi commitment yakwe bakin le yangi kumta mangi shwangi di ban le yaki kumta. Habab hidon rangkat bat kiba it kiba thanjampi POE yaka phone jungki kila bo yaka security lock kila bo yaka pattern ka bakalan ba ka ba kimjo alat epi ba pen kata yaka phone jungki kata ka pani kadan AA hapo jongot ka phone ka baki kwa ban muri napi PE hangta kala jano kata ka trust kala jano kata ka jingshanya iwe ya iwe kumta nga ong ipi kumbangi kwa bagi wekin le yangi kumtarog ngi depan le mangi shwa yaki kabasan PE yaka to ke PE ya kita kiba thonjampi namar ba phi yaki om yaki ek kiba don shabar ngan IP da kanuksa ba phin sngo thoi gani don ki por ngiyo iba shi samla usamla lani ka samla kira ya ka phone ka ba thamai kat ba ka to ka phone kadang thamai kitu ki samla kidang ya to usamla Henry anda ka rim ka jano kata ka jingi ya kum kata ka jingi ki khot ya ka materialistic love ka jingi ya ka spa kat ba ngidang la ban pembiang ya kata ka jingkwa jongki kidang yangi Henry habangim la man pembiang man pendap ya kata ka jingkwa jongki kata ka jingi jongki ka jengai no nangi ya kum kataru kim khot ka jingi ka basisha next ka jingkar nga iwe don kibru kiba mut kumne ba habaki ya kiba jongki ki khmitlenti ba kitu kiba jongki kin ong bai barabor hooj ya kata ka jingmut jongki ya kata ka jing sngaw jongki habangi ong ka jingi kamshem lamut ba ngin ong bai hooj ya ka jingkwa jongki Kanton baik kata ka jinge per jumut hapleng jong ke bai Henry ka jinge tai ka jinge keren bat banwan ha ka solution lani ha ka answer ka badai ya kata lakhot ka jinge ki basisha ngimde ban expect ban commitment ba kita ke bai jongi ki ban ong bat hooj ya ka jingkwa jongi ngide ban don baik ka ju ka jingmut ka jing berkat kata kamdei ka jinge kat kum ka jing bata jong ke Japanese ba ka true love ka jinge ka basisha It's not between two perfect people. Kamdai kata ka jingi hapteng jongki arun ki biru ki balong janai. But the true love is between two imperfect person. Henry ka jingi ka basisha kadai hapteng jongki arun ki biru ki bomlong janai. Henry ki ba penjanai pat ya kalenti ya jongki. Ki ba kloy ban tre rangkat wat hapteng jong kata ka jingi per jembut jongki bat panuan ha kalenti ka badai kalenti ka basisha. Long kumba pilong be your own self. Wat persyang ban long kumba pibu ya ka profile picture jong ka Facebook jong pi. Wat persyang ban long kumba pibu ya ka profile picture jong ka Instagram jong ka WhatsApp jong pi dan kiwi pat ki social platform ki balong tang ki jing pen Pimde ban pretend, pimde ban le men le. Henry pi di ban long kumba pilong hi. Pimde ban pen ya kitu ki bai ki ba thon jong pi ba philong ki berius pa ba philong ki ba habru ba ngalong ubru ba don chibon teliki jan don chibon teliki phone bar kum ta ter Henry nga ong pi ba ka jingi ki ba sha kampet ya ka ka ba pi pimdon Henry ka jingi ki ba sha kalong kata ka ba pet ya ka ka ba pi pimdon bon nga ha ka ni sngi ha ba ki kendo ya ki samla jong ki phong daga sopti jong ki wi pat ki briu ki ra da ki kale jong ki wi ki ra da ka bai jong ki wi tang ban peni ya kitu ki samla jongki ba ki long ki barius pa ba ki long ki ba standard ba ki long ki basbun Henry ngan ong ipi ban lap ya kata ka jingi ki basisha long kumba pilong mapi namar lada kitu ki ba jongpi ki ya ka ba phidon ka bamde ka jongpi ka peni ba kim shem la ya pi Henry ki ya ka jingdon jongpi ka ba pi pen pau haki na kata long kumba pilong mapi be your own self kabakado bat kabakongsan ngan ong pi ki parlok pi jonga wanong wat ya ka jingi ki basisha to long pi ki basisha daladehi ka jingi hi kan sawat ya pi